Ka sorkar jylla ka la ai ka jaka kaba lai akar na ka bynta ki Harijan ne ki khun bynta ha ka jaka kaba don marjan bad ka TB Hospital hapoh Upper Mawprem. Ïa kane la pyntip da ka sorkar sha ka ïing bishar jong ka Meghalaya, ha kaba ka la pyntip ba ka bor ba dei peit ïa kane ka kam ka la pynkhreh ïa ka blueprint na ka bynta ban ai ïa kane ka jaka kaba don marjan bad ka TB Hospital bad ban tei ruh ïa ka multi-storied building lane ïa ka ïing bangla na ka bynta ban pynsah ïa kine ki khun bynta lane ki Harijan. La pynkhreh hangne ba ha u bnai Jymmang jong ka snem 2018 ka la mih ka jingpyrshah kaba jur ban pynkhreh noh ïa kitei ki Harijan na ka them Ïawmawlongkia kiba ki don mynta. Kane ka jingïakhih ka la neh bun bun sngi bad ka la don ruh ka jingpynjari ïa ka curfew. Hynrei kane ka sorkar pat ka la thung ïa ka High Level Committee hapoh ka jingïalam jong Bah Prestone Tynsong, Myntri Rangbah Symbud, na ka bynta ban peit ban khmih ïa kane ka jingeh jong ki them bynta kaba la jia bad kaba la neh bun bun snem. Hadien ka jingthung ïa ka High Level Committee, na ka liang ki Harijan ki la pan jaka ban sah noh shawei bad ban kynriah noh na katei ka jaka. Bad kane ka jaka ka don marjan bad ka TB Hospital ïa kaba ha ki snem ki la dep la thmu ban buh ruh ïa ka Shillong Medical College, hynrei mynta pat ym tip shano kane ka TB Hospital kan leit, namar la shna da kaba thymmai hangtai hapoh New Shillong. Bad kumjuh ruh ka Shillong Medical College ka la shu sah ha suiñ.